Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat ki bakongsan menta kesengi kilong. Lab met yap balapasi ha bomba market Laimer apa Shillong. En penlong mock drill ha ka arkusau tarik Iaiong ha Shillong bat ha baro ki distrik ke Jylla. Keno ka khnam I thamula ka jingthum kam ha SAD. Ban Jai beteng uba brilliance Iaiong ya ka shuki acting aim ka hima langren. Bat mentang ini apai syaki Khubor ki bakam bania. Haka step arpulai tarik Iaiong ki pulit ka jalupara outpost haka por kumbah nyau baji men step. Kilayo jingtip ba we ubre uba pasi yala de ha baranda jong ka bombo market Laimer apa Shillong. Katkum katelong Khubor balayo lum yau ni ubre ubala yap lalap daki breu ki ba one play ya ke SBI ATM ka badon hakani ka yeng. Mardor kila pentip syaki pulit ki bala one stat ban penlong ya ka jing tokit bat ban shimti ya kani ka media. Ki pulit lengba ka forensic examination ki dawa de ki daw. Launi ubreu upasihi dalade ne don ba one te dusmon ya u hakani ka yeng hadien ba kila penyap ya u. Naka identity card balalap na kijan pong la shem ya ka kerteng jong ni ubreu kum u kumar sing arpo ars nem kerta bat ubasyong basa hakadong riat soklur blok 10 nongse Laimer apa Shillong. Habayakren bat uway na kidukot jong ka VDP Samla bayay donbok thank you ulayat ho ba ulayo jingtip ya kani ka jingdon jong kani ka met hakani ka jaka hakapor kumba hinyaw duna. Marmar ula pentip syaki pulit ya kani ka jingja ki bala wan klem penslam syakani ka jaka. Ki bahayeng jong uni ubala yap kila wan poi syakate ka jaka bat kila pentikna baudei ubri ujongki. Habaki pulit kila peksani ya ka jaka bat kila shondur ya kani ka media kila kitno Shanigrims Hospital banle ya ka postmortem. Email na. Kam email. Pak stretcher Pak. Buang berkuntu deh. Stretch kan nabi. Full teknologi, bioaktif teknologi. Kapten jonga dari bandai donbok tengkil, dan ada mandor tinggi, saat ada nongsel luar. Dia katum ke jenja jong tu bure banta, hasilnya. Tingyo ka phone call, kumba nyau duna ngayo phone call. Dia ngapai hang ne nyau baje. Dia ngilap saya itu bure bau dan siar memang pasti masih. Dia lawan mereka yang kulit. Baman nanti nak jalur berabus, dia tingkat di provinsi Fisheries. Dia ya ada kan dari ini.
Kalau tu ya tu dia ini beri naga sai Ini beliau saat ni aku ada sekeluar noh, ada sekeluar blokan. Dia juga ngap ID ni license dia ada dia bebas saat aku blokan ada sekeluar maksa. Dia kata pengen melakukan dua malam noh, bagi penyapin dan manu-manu penyapin. Katanat ki kampo ying keri India Home Affairs. Kalau betha ya sarkar Meghalaya ban penlong ya kajing peni padba kumno ban yada ya kajing imbreu mock drill ha baro ki district ha ka arpu sau tarek Iaiong lada khethma nelen shop ki bor mariang. Ya kane ka mock drill la jer kerteng Armex 1 R1000 arpun riu. Hakane ka mock drill ki tanap trekam ka sarkar India bat sarkar Jylla ki bakuntup ya ki Air Force, Army, Police, SDRF, Home Guards, Civil Defence, Wardens and Volunteers, Fire and Emergency Services, Health Department, Power Department, SDMA, DDMA, DIPR, Dorbar Shnong, Traditional Village Bodies, NCC, NSS, kinshim banta hakijing pen iya kilat jingya dasha ki padba. Ka sarkar Meghalaya lemba katanat Civil Defence and Home Guards kan penlong ya kane ka mock drill haki ar banta haka arpu sau tarik Iaiong. Ka banta baningkong kan sedang hakapor lai baje janmit barkan kut hakapor sau baje janmit halor kapang kumno ban wat ban pelat em ki briu ki ban mensau ban yada na kacing pluding ban rak marmar ya ki briu ki balam mensau sya ki jaka sumar ban yo ya ki jingya da bakerki. Tek hakapor sa baje janmit ki tendong huleng siren kin sawa bat kerhu jam bat peni baka mock drill baningkong kalakut. Kabenta baar jong kene ka mock drill kan sedang tek hakapor henriu san pukhandai baje janmit da kajing kerhu jam ki siren. Hakane kapor baro ki yeng ki sem ki surok bat ki linti sen ken pelip lut ya ki light black out. Tek hakapor henyo not ar janmit ki siren ken sawajam bat peni baga mock drill kalakut. Khubor ka sarkar India bat sarkar Meghalaya ki lakarpat bat batha ya baro ki paj ba bat ki paj na shnong ka Jylla ba ki dei benes no aktilang hakane ka jing peni da ki nuksa kumno ban yada na ki jingma jing bensau lada ke ka thma ne lada len shop ki bor mariang khnang ba ki paj ba kin plat em yala de bat ya ki khon ki kti Jom ke press conference bagi khot kalong ba nginyo ban penchai syaki syopaj ba syapang kani ka mock exercise ka bangin le lashai kata kalong apsau tu jong benai April Iaiong kani ka mock exercise kandai ka mock exercise ka ba ar ka bangin le halor ka air raid lane ka jing ka attack mo lane ka jing thombor na sun beneng na ki nongshun foreign countries any foreign country mo kanunu ka ri ka ba long shun ni kari India kemud kani mo exercise kadai ya kata ka phan barbor ngi jule namta ujumai andre kani ka sin ngi la halor ka jing thombor na ki kiri ki banaba lingba ki ling sun lingba ki missiles bat kumbangi la syam hakini gitma banang sudap ka sendur ka Iran waru ngilap baki la penon kamru ya ki drones dia ya kini ka mock exercise ni la ai kerteng ka Armex 1 but ya kini ka mock exercise ngin le artli ki benta ha ka benta ka beningkong ngin yo ban le ki search and rescue operations ngin le ki fire response ngin le ki medical response ha keleng ki district jong ka state mo hangi hanong ba Shillong ru ngin le bat ha keling ki district jong ka Jylla ngin le ikini ki search and rescue operations kini ki yu kani ka bentak beningkong dan ka stage 1 katakan sedang kubai la ong isa menne kan katakan sedang hakapor lai beje kan pa ka siren jong ka civil defense ban peni ba kalawan kani ka jing hyar thma jong ki nongshun de ha bakumta kemut kan sedang kani ka kemud uni missile kembangila akan ke scenario jeng ini ni ong ba undon way missile uban land ban impact hante ha 101 area ki kendon saki drone spot ki ban attack hakeling ki benta jong ka sor Shillong kuma Shillong ibu poini sok hotel lain kra
ke Saint Edmunds College ke Saint Anthony's School. Di kini ke stage 1 ke kini di ban saja. Di naduk lai beji kan sedang kini ke operations ban yok ban yarap ikini kiba sitom ban yok ban penlaj yang miki brio ban penip ding uta kata. Di hakapor sau beji ban na akan sadon ka all clear signal pat kani ketika berkom ka pair pat jong kani ka air raid siren jong ka civil defense siren mo dia katakan peni pat ba uni unong shun ula lek hai biang dan lane ka kani ka air defense jong ka India kala la ban ban tackle kan yiki tekembot bagamdan suka threat tekembot kala akut kani ka operation dia baru ke operation genkut nanti baru kini kita sebentar ingin saya yalang hakani ka Kakun nyautrap National Awakening Movement knam hakajan main art pulai tarik Iaiong kalaya kendu yau Chief Secretary Dr. Shakil P. Ahmed halor ka jingthong kam bat weng kam kat bamon ye kinong tray daily wages ne kinong tray balasi haka Secretariat Administration Department SED. Habakran Shakilat Pathai Khubor, Working President Jongka Knam Ba Thomas Pasa Ulayatho. Kasat, Kadon Amdunashi Spa Lai Pongut Kinong Tray Kibalasiu Tulop Man Lau Benai. Hendrai Ula Ongpan, Karukom Tongkam Yakini Kinong Tray Kalalong Kaba Itamula, Namar Kaladon Kajing Tongkam Kat Bamon Bat Laweng Kam Ru Kat Bamon. Nalor kata Ula Ong. Katkum Kajinglum Jingtip Lengbaki RTI, Yaki Kerteng Jukinong Tray Daily Wages. Bon kikela na wei ubanai sha wei pan bat ulaong baka ne ka peni baka don ka jingbam yat bet yat renti ka rukom thungkam jong kasat shu ulaong kidon ki kerteng hau serial number I wei hadu shipau bat kidei kiba latre slam hakakam hendre hadin hau benai nailur arhajar arpusan kini ki shipau ngut ki klem sha khot shu ban tre bat ulaong ba hakajingwat bania jongki kadaw kajingbam sha khot jongki kadai ba kini ki shipau ngut kidon benta hakajingya ki kabralong hamadan malki hakapor ba ki sha wengkam sanru benai bangila file ki RTI ki bashibun ba haka legal department bat lada kemau lomba kilat patai Khubor ngila jukran jepang kani ba nakalian ka department keladon kajing persyang ban buri ya ke information ki bangingi ki kwa kena kementak kajing khut kajing suwa kar kom thungkam ke apa SDN bat hadin pada ngila file no daka first appellate complaint sya first appellate authority bat ngila ikenduri bat hadin ka kajing simkhia ka jongi nakalian ka SDN kala ai ngi information ki ba ngila epat to kani gamat kadi ke kani kadi sapang kar kom thungkam thungjang hapoka SDN yakini ki daily wages employee larngi syam kat kum ki RTI information ki bangila ka SDN ka don average si spotlight pungut kita ki daily wages ki batray ki ba ka SDN ka siutulop man law banai larngi syam pada ya ka kom thungkam ki pada ngai kalong ka ba kham thomula ka banung kom yakini ki daily wages la syukhat kat bamon be kat bamon ma don teng ki la khat iki bantri lai banai nang ta pada si banai la be no la khat biang sau banai ar banai la be no kalong umta te nakalian ka jongi ni la file yakini ka RTI bangil apan dia kata ka kerteng jongki nong trade daily wages ki ba ka SEDE accounts ka siutulap man law banai la sipo bunai manta but habangi wa dikini giles ngi manu bunai giron ditaki kerteng ki ba si spa lai khunda si spa sao po si spa punyo manu bunai ka change kedet mo tengi pe kini kerteng boro kini ki ber kerteng apo ka au bunai ai nuksano jang bunai April arja apusan hau bunai Mei kidon June kidon hau July kim dan shu te hau August kidon biang tengi kalong ka bam yai renti kani garu kam thungkam ka chongki bat nakalian ka chongi ni labru ba ha u nai November arja pusat kadon ka jing here sendet kini kinong trai darangi pe ya katuka jing siu tulop jong ka accounts ya kini ka list bik siu tulop di hadin kata pada ngi iba au buna Januari pada kalakio biang mo kilapoi biang siki sispa tam nomor buna November ka poi setan kisapu ar sapu laingut kunta te ngi songtu ba lahir na kai ka daw kumbang ki ong ba le si karong kata ka financial constraints of the department
dongin sim yang kata but hendai ngi kala nang kiu pada kira nang bun biang kini bateri daily wages dan nak kalian ngajongi pada habang lah study punya apa yang kini ada ngilap kau iba so pelaba ba kidon ki kerteng kiba la tho ale si ha usirel number wa iwe hadu arpo kidon sipau muri kibla atri nomor ba kidon ha usirel number iwe hadu sipau ngimut ngi so tho ba kidi kibla Islam kan bila gila senior lagi kata kadu kom trikam ke joki maka kerteng ke joki kam dan hausiran lembar si spa arpau dan si spa life hau pi te abang i pada yakini ki sipawut pada klam dan syu bakhat hadin jong nomor aja U acting CM Kahima Langrin ba Brilliant Henry Iaiong haka arpulai tarik Iaiong ula pensyai pat ba chiki khun ki hajar Kahima Langrin haka bayade berkajing keno uba pensyai lang lengdo ubala kam yarade ba udai presiden kaseng Samla Hima Langrin uba keno persya yakan nong yalam Hima ba kila IY bean yaki mar ki mata ni ki jingni nakahima Langrin mentau senam arhajar arpun reu hadu arpuh nyau uba Brilliant Henry Iaiong acting CM ulaya thu kahima ka sedang ban syongsuk henrei kajing pentut ni pendek ha uba PS lengdo kadang yai beteng bat penkulmar hapo kahima wat ban khang tala ya ka office kahima bat amsha ban rung hapo ka office hadu balami kahuri hura ulaong kajing keno uba PS lengdo yaki nong yalam hima baki IYBA yaki mar hima kamlong kabadon nong rim namar ka office jong ka KHEDC kala aibor ya ka hima langren nadu ka arpuh nyau tarik leber arhajar arpun riu ban IY yaki mar ki mata ni kijing mi hapo ka hima hakabayade bakajing keno jong uba PS lengdo uba Brilliant Henry Iaiong ulaong ba undang yai beteng bet ban long u acting CM namar ka yeng bishar kasari kala aibor bat hukum haka sipau tarik Iaiong arhajar arpun riu ban beteng ya kakam im jong kai malang rin ngakwa ban ai ka jing percaya kendiat halor ka jing keno jong ba PS lengdo yang ka himalang rin ba ka himalang rin ka IYBan ya kimar lani ki jing mi jong ka hima mentagas nam arhajar arpun riu arpun nyau ti ngakwa ban percaya kendiat katukan ni hapi kilat patai Khubor khnang ba ki pai ba jong kahima langrin bat kumcu guru ipat ba jong khasi kin nom sya ya lambakla haune UPS lengdo bakam LD pode utau presiden jong kaseng Samla malangrin ti hakane ke por ko menta nan ai ka jing pensai katu kan ni spang kan ni ka jing IY ka jongi gimar hima nabta kan ni ka sedam arhajar arpun riu arpun nyau kalong kum ni panadu benai Januari mentagas 6 te nagalyang jongi ka hima ngila ya penlong ya ka eksekutif darbar ang te plan di loan bang yo ban penkre ban IY marhima napta ka nigas 6 arjar pun riu arjar punyo ten re o bat hadin jong kata ngila pan ru ya ka approval lani ka jing menjur naga dis council but Kadis Council imtip na ki eki daw kalapan slam no ya ka jing ai bor lan ka jing ai approval ban bangin yo ban IY mari ma nagta kan ka slam arhajar arpun rior punyo bad datang haga arpun rior tarik jong panai match ba Kadis Council kala ai bor ini bangin yo ban IY kimar jong ka hima but nakaliang ka jongi ngila issue notice kerki sheki khon ki hajar sheki shnong ki thawo peru po gaima ba haka life tarik jong panai match ka dei ka sngi bin yo pan IY ki ma jong ka hima ten re hadin jong kata kala don ka complain jong uni UPS lengdo police council ba wong ba katkum ka ak jong ka hima langrin ba umpadap khatsan sngi umpadlong ban IY ni kimar jong kahima te hoi kata kalong badai katkom gajing ka anjong kahima tari ka tengku pat sakawai pat ka point ka badon ha ka ak ka role jong kahima jong kahima ngila issue ya kata ka notice ka bakerki ha ka live hotrek jong match ben yo ban IY kimar jong kahima
market kum ka ak jong kahima ka ong ba yaki mar jong kahima lani yaki jingmi jong kahima dei ban IY hapo jong ka life boy terek jong mat jong kano ka snam bat ki nong shimwai ki dei ban sedang na du ka shiterek jong ubnai April jong kano ka snam Kan National Fisheries Development Board NFDB kalapan kre ban penlong ya kalumpung yamir jengmut ban penroi bat kentiu ya ki kamri dokha haki Jylla jong kadong lammi ngi kari India. Kat kum ka jinge thu jong kinong tre rangba jong ka NFDB hakilat patai Khubor ha Shillong Press Club haka arpulai tarik Iaiong larai ban penlong ya kalumpung ya kendu lang jong ki scientist kinong ri dokha kinong khayi ha Guwahati haka khat ar bat khatlai tarik Jyliu banwan. Laya thuru baka NFDB kalapan kre ban penroi bat kentiu ya ki kamri dokha haka rukom ka bahe ha kini ki benai bat ki senam banwan. Ka NFDB kan kersan borba ya ki nong ri dokha da ka ba plela de ki yogi hat ka kit ka ba bat bunjat ki jing kersan na ka benta jongki. Kumba kalong menta Daitang ke Jylla Assam ke balala ban penmi dokha hayau hahat. Kat baki weibat ki Jylla jong kani kathan, kidang yaksat ban kentiu yaki nong ri dokha bat kajing penmi ru kadang duna hadu kata-kata. Kisorkar Jylla na kani kathan kinshim benta ha kani kalumpung ke banlong haka khat ar bat khatlai tarik Jyliu ar hajar ar punriu. So that's why we require to empower our farmers as well as our industry partners. To this expo, we are inviting more than 50 exhibitors in Guwahati for 2 days, as well as the ICR scientists and progressive farmers from each state of the Assam and Northeast states, as well as the progressive farmer and entrepreneurs. So during the expo, we are organizing the seminars in which farmers can learn the new technologies, IoT, AI-driven systems, how you can increase the production, how you can improve your productivity that directly impact to the protein to the states as well as the employment as well as the water recharging. So these are the main agendas of our expo, and we are focusing on pre-harvest, harvest as well as the post-harvest. In the pre-harvest, the farmers of the Assam Northeast states are lagging if we can compare with the national level farmers. So we need to educate them as well as to provide the good quality seed, feed, medicines, irrigation technologies that directly impact on the production part. During the harvest part, from where the farmers can buy the nets, which directly impact on enhancing the production. And on the post-harvest part, what is the cold chain, how you can process your fish, what are the value additions. End-to-end solutions during this expo for the 2 days. And what is selected, main reason, there is a very connectivity from all states, and the major part of the Assam Northeast state production comes from the Assam only. Tentative 5 lakh ton annually production of Assam Northeast states, out of which 65% from the Assam only. So we are here in the Meghalaya Shillong, and we are inviting via your channels, your print medias, your YouTube channels, all the progressive farmers, they can come at the Guwahati and they can learn more and more and implement their farm. Because the farmer community is like, if you can't go to the ICR institutes, that is Indian Council Agriculture Research Institutes, but farmer can learn from farmer only. So, and because we are NFDB is our the co-organizing partner, so there are a number of government schemes which are running across the country for the upliftment of the farmers, providing the subsidies in huge volume till 40 to 60%. There are one project entrepreneur model, one is the Fishery Infra Development Fund. So number of schemes are running. Farmers don't know where they can apply, how they can benefit it, and how they can improve their livelihood. Because here in the ISO in the Assam Northeast, the average production per hectare is hardly 2 tons per hectare. And our India average as per the government, that is 5.5 ton per hectare. And if we can compare with the progressive farmer and entrepreneurs, from the same piece of land, same water volume, they are producing 10 ton per hectare. So you can check the scale. As of now, our country is the protein deficit, as I said, but there are tentative. Pada kitu ki Khubor ng lapoy siya kabakot tarahadu bangin daya siyambiyang kublay shibon.
Khubor.